Kecing syak penjulor, kecing thong cingtap, haka cakarap jong sangut kinong syong kasnong umlado, kelapen long ye kikunun sang malang, ban lech cungo, ban aiman siya me kita ginong rep, kibal syak tajur, haka te kecing syak penjulor, haki bor katanat forest, jong ke HADC, Lailat Beat. Kini kisang balang ki kentup ike New Trap Integrated Territorial Organization, hito na riboy, bat ke Meghalaya People's United Front, MPUF, haka pratrik unailar aca apsaw, kila hiar siya katiga sinong, bani kendu iti iksan ngut kinong rep, but kumju, kila lay ban jurep iki cakarep cungki, kibala syak penjulor. Haka tiga jing jurep, lay don langru di ginong tray, katanat forest, ke KHADC, Lailat Beat. Nakaliang kiti ginong ilam seng balang, kila dawa naka KHADC, baka day ban siyo mardor ikabay lutksan jong kiti gilong yeng, bada la kamlong kumta, kim ban siya ban siyem de giway pat kisincham kibakam teng e. Kumbang ila yoi, hakini kisngi, peladap akisisking arsingi. Halor kejeng Thombor, lane kejeng lek don bor jong ka District Council, jong ka KHDC. Ha kabaydai bat ki jengtung jengtep, ha kabaydai bat kini kinong susong, jong ka umlado parado prasnam ki jengi kebadon hangne. Halor kejeng lek pom, kejeng lek mat naphang ya ki jengtung ki jengtep jong kini kisan ying ki long ying tupla mat ya kene kejeng sngosi. Ha kabaydai bat kiti ki jengtung ki jengtep ki jengki temda ka sngi ngi nangaliang jong ka hito riboy district hi brok wei bat khamtam ngi don lang bat kinong ilam jong ka MPUF jong ka kinong ilam jong ka riboy district da ka ba shu yesngo da kita kiskor lane halung ba ki rensan social media ngim sngo da hun kata ka mesim ka jungi hot ngi sngo kordiet ngi sngo duk ka mesim ngi kwa ban wan yu gjat lane ban wan page dala ki khmat do la jong bat pheuse andang la poi ngi la wan ha ka ne ka jaka ha ka ne ka snong umlado ngi la lap shisha kumbang ilo i kumbang ilo isngo ya kata ka jingle don bor ka jing Thombor jong ka District Council jong ka office jong ka KHDC ha ka baydai bat kitei ki marthung ki martep ki marep ki maryang ki jongki bat mata ka singi la yo ru ban yakran bat irang ba snong ibadon hangne ibadai irang ba snong jong snong umlado bat kini ki longyeng ki bamat ya kane kalanot ngilayo ban ya phliu jingmut bat ki ngilayo ban yakran bat ki halor kane ka jingle don bor jong ka District Council bat khamtam eru om tang kata ngilayo ru bania kren bat ki staff jong ka District Council hakba in charge imdon yul ase maybe ha ka jing bunkam go jing i imsem la don apo ka office ndrei ki don ki staff te ngilaya tai nia ngilaya phliu jing mun naga e kapang naga e gadaw bakil esim ya kene ka sinjam hadu bakinda lejot hadu bakinda lejpom ya kene ki dingso ki dengpai khamtam ki so bang ki kwai ki tupeu ki don hang tu ki babun ki jat jing thung ki badon hang tu kilamait na phang ki tengila yo ru ban kran nang liang jong ka District Council ki bri ki staff ki jongki ngila yo ru ban ye phliu jengmot bat kini ki sanlong yeng ki mamat ikade galanot ngila i bisar banya halor jong ka ne ka e pak wei mian pamian bin pabin bat ngilap ya ka e ka jingle don bor jong ka District Council tengah sngong ban ong ha ka ne ka por bana ka liang jong ka District Council hot ka don ya kita ki jingtho ka jingtar hot ka don ya kita ki kot kisla ki jongki ka ba kilatho kilatar ya ta uput usam ka bide hakabaydai barkane ka jaka jong ka District Council wala kataru lana ka don makana kata ka jingtho ka jingtar ho ngitip baka KHDC lane ka tanat forest lane ka tanat District Council kadai ka kamram ka jongka ban penne pensa ya ka mei maryang ya kiding kisik ki badon hapo ka bri jong hun yok trap ya ulum uwa hendrai ka hap ban pej lane ka hap ban perkhat haswa bakan sim ya kane ka sinjam ban penduk khauja ban tercer ya ka kamryang jong kinong song kido kisnam ki jungi hangne kahap hadu bukan dasim yong ne usenjam kahap an perkhat arsen lane license dadai ban perkhat hadu sispa senru kahap an perkhat aswa kansim ya kini kisenjam alis kadai ban ai ya ka notice lane ya kata ka information ho dang kaliang ga jungki hagba ngila yo ban yekran bar ki staff jong ka District Council ki ong bakila ai ya kata ka notice kila ai ya kata ka information aswa bakin sim ya kene garai ya kene kisenjam ndri pause ya ka e ka balami na kaliang jong kini longyeng ki bamat ya kene kalanot ru hot ki ai tangba hat pedeng ita ipor ibalangkot na kaliang jong ki traying ya kini kisan yang ki balamat ikalanot wat pedeng tak ki kenta lane tang dak isi singi kimla banle ya ka e ka badon kam na ka pata ki gi jingthung ki jingtiap ki jungki ban ra no lane ban lithung no sawai lane banle da kanu kalat ndrei ka District Council kala dai ban ai ka por na kaliang ka jungka ba na kaliang kini traying ru kila ban sim ya kene kesenjam bakin la ban pen kendrea no ya kita gijingtung gijingtap ki ya ki bakila ya ki bomla ngimla ban le tengah kepak karwo ka basai
baka district council hi kadai ban siu lane ban aino ya ka jingdu nong haka bai dei bat ka jingtung ka jingtep jong kini kisan yang ada kadai bela ban kupai ya ka caka ka puta ka cungki ka bakil arep kila tung kila dep ka hak ban kupai ya ka dei hok jong kini kisan yang bat ka badai hok ru bat ka bai lu kisan ka cungki haka liang jong ka jingtung ka jingtep ka cungki kisok kipai ki bela kutung ki bela dep ka hak ban siu ka hak ban ai kat no kila lut kat no kala poi ke jinglut ke sep na kali yang kini traying dengan ngej skam balakan arterik kandon ke jingya kran na kali yang gasnong na kali yang jong kini ki sanying ki bamat ya kene kalanot bat na kali yang kinong ilam in charge ki bahakmat jong ke district council kinuan kene ke jaka ban ya kran ban ya thir ban ya tai ban yowo halor kene ke apot halor kene kalanot bakini sanying kilamat ya kene halor kene ke jing thombor jong ke district council dengan ngej skam ba kanuan ra ya ke baba kanuan ra ya ke ba sautanat kan nomdon kanu ka jing ya kan ar kam nomdon kanu ka jing ya fer jingmot hapdang jong kinong ilam snong hapdang jong kisnong kitau kiblamat ya kene ka lanot bat hapdang jong district council bangina kalian kasem yang ka juga surba kini ki balet dan bok di ban siu ya ka ka baik luksan ka jongki nomor ba kamdai kata ka jingri jongki ka bahe lane ka ba do weulum lane silum ablum ide batang sitengrai aptenrai anda kini un perkat kata anda kimdan jingmut jing perkat kimdan kata jing perkat lem nam ta kini ki pakra ki sak ne perkat ki kini ki lanot ki ba sem dengan jingmat ada ngila ka jong ki khamat ngila doi i mata kasi bangi wan pek kimda bun than kita ki jing tung jongki dei tang we ar iding kaj ba tungtang arteli lese ban bam hiru lese kamdan kata ka ba kirap da bun ande kum jung kar kum le jongki bat along kum tu ba kili tung haruk surok ane halinti jongki lane halinti office jongki kili tung dar kile kum ta soy hak ki ba kin maj bet kita ka ki jing tung kita ki handre kat ba ki jing tung ki don sharuk cakyar tiba dan ma permit yano dan ba penthut yano kita ki jing tung ki yo hi maki khanjat kum soi bakin yo ban bam dar ki yo ban diru ki yo maki khanjat soi bat nga kamu ko sa nga ko ban krem jaga ya nakaliang sang sa district council ba kade ban siu jaka jinglot ni sa baro bat swa bakan lek kanu kam kade ban pentip swa bat kamde ban lek dan bor mar ngitip ba don ka bor handre ki paj ba ru ki don ka jong ka hok bat kumjuru ki district council hi fide ka wei ka ba fide ka wei ka department ka ba sumar ya ki jaka ki puta baro bat kumjuru kane ka surok ne ba kini kilong ye ngane kimde ki nong wei kimde ki daha ki poi kimde ki sinong try nang ne kidon hok ki bakin sak ni kidon hok ban bam tu jur kidon hok ban tung ku wai ye udu uding ku wai permit ye pilane perthut ipi ka no kalinti ya depi aba ki tung sa klau aba phimdan ka ka nong rim ka ba philik mat yu tu bali philik mat yu tu jajing tung ba kitip sai ba utu jing tung u ai ka jing onong ye ki ba kumjuro ngara fi kwa ban te ka no ka ya ka ka kenja ka office ka jong pi ban poi sa ka jing tip ki information jong pi ne ki no gi lomba ka notice ka ba pi ai da ka kwat kumju gi masnong ki pentip ki masnong ki saudara ko pi pentip masyaw hinle ka ne kam andre mutasi ke melap ni da ka mat ba kam semdan kanu ba kumju ki la ya kran ba gi masnong le kan ba kumju kam dan kanu ka jing pentip andre ki suwan be ki sila dan bor be ka ba ka tip ni bat ka bang le kan ba ki district council kalong ba ki ai pota sisni te sisni sei ngilit sei utu dingkat lan tu dingkat ni put hatu ni lak mo ki bodok menta kini khot da ka JCB ni namla ri sisni bang ni put utu dingkai udan sipo wat put trai lai put trai namla da JCB ni tik sini tenang kata untuk mungkin akan dengan ba tangawai kasun baik ba ka sarkar ka di ban siu ba ya ka bai luksan dongki bodok busuk ki ba syam haka dengan sini nakaliang unolom khubor hablo yo ni kran ba warlin namsau nong trai joketanat KHADC lailat bit ulai thu ba nakaliang jongki haswa ba kilik pomik jingthong ke dep ruban pentip iki trai caka bakin pengkria no iki tik jingthong nakacaka ka bahap upur usam jong ka KHADC henry kimshim la pensengkap satya ya kecing betha lai thu ruban nakaliang jongki la lej ban pentip syurang ba snong ka umlado hakaba nakaliang urang ba snong loong baya ka tik caka nakaliang jong u dan nik jing ba khli bakinong trai ka tanat KHADC kila ban le kat bomon daga jingwan jong fi le se kan penlong ya gitu bela ya sneu bangi ngela le ben hana ba ong kine ki snong mlado daga jingwan jong fi kala ben long ka khobor ka ben ra nam ta ka jing bha jing miat bangi klem tam no put jong ni le tang hau bade put jong wat kata ru kasing ka bangi wan ka tarik mo ngela wan ong
awan ong ngilek ong daga akor ka borom yaki ni ong pej kong the sai khot ya tu ka kong printกับkong print man song te ka ong kam ngim ngai re ngam ngai re ngam pelai re ka tu jaka jong ka ong kupta te ngilek ya thu na ya orang ba chnong ro ong pej ba ka tu ka jaka ngam dan je ba khlik re ka tu philek kat baman adan sakhi ngilek ngot bene ba irik ngilek ngot tingala ong kupta rồi tu thâu những ngô ong khi lẽ bạch những bên cầm và đèn ong ta ngô ong dan như bạc lệ đấy u khám ong ra áp xoa nè nhìn như kren xoa khám ong ấy kata rồi rồi kren mặt rồi nút mình lên như kata jing sa plus sang ta thì dukan yang kres lang đó rồi nghe lại lấy ong plus sang ta arpotorik bawan ke CFO DCFO ke bahek hadu USF ter kutu kiwan kita ro ngelak batai ngelak pen iya kutu nasari mau ke video ngar ka dan ta kesini bagi wan ngelak ong petsar kan dengan nasari bah pi pe hila ka jong khmat ma ino nasari kit ong to ai por nak ke men phut ta pi phut nak ma ngilai de ngelak keren nak por sa ka por te uding hang thi ro ke pen kelon dang menta dang kan dang snam he uding bahaya bah dang dan menta sakhi uding sir woi bahaya uding tik woi bahaya kan manta la arsnem tu uding tik mo la snem tersebut la snem ni kam ong ai ki kerpat to ngilak baklai ong map sak ai pat ni kena kaliang jong te tangkem tai sa te wan starik te ga jung pom jing ga long lai tarik mo te men suak arpo tarik pat ngilak ong te kim le ai arpo tarik ngilak ong lepa kim le ai dengan mense su ngan pe ba kim phut mo kim phut kim ai alor bagi ong to thuk phut na uneu jong kan ka prin men song lai bedang thung tak menin menne ong thuk phut na tu jing thung jong ke khnang ba kate ke bedat chate ro kin suk ngi ro ngin suk mo kata sing ya im bat ki da ka jing ya song bha ya rung ya mi kede ba yeng asam ki mensuar gidan sakhi tu spin lang do ro spin nam sau ro dan menta urang ba sinong ro dan ane na irsya ai ha jing sha ane na la ha jing sha kita ngajing kerpat jongki jing ayu jongki ngi diang la ka pediang ken jing sha kat kum ka ayu jo office kala de ben ya nanti jing thau ba mensuar pen bai ba ke ne ki lang do raj ki jong ni sin kamu dah ba arsen ke la cukren kata tang sin ni su ai ka PWD tang man sina surok ni kam ai ki ban yu wat kata ro at least ngi dang sya ya ki ban sina dukan ni ong ba pimla ban sina ka ying semen atu ka singi bangi batai kam ta ban ong ban sina semen ru bo ki wan bu ta ka jing tho ro ki wan bat khunlung ba khna tang ban bu ki jing tho ni tingem siu ai re madang ong ri orang ba sinang ong philek kum tu te para kam de ka ba apa piwan bu jing tho wan ta ka kor borom ma piwan ta sinang ta ro ngingem siu ai Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya